ai bakinong me khalaya kinsim yaga jing em jongana du noi ngalakwa bakinsim henry kidon ki basim yaga jing ma ki ai police ya claim ke daw ngalengo henry kidnap yang apim la wan pendiap yaga jing em ga jonga ngadai ka bri ko bab marwai ngadai ka bri ko ba klanya ka jing em ga jonga pimla mensim yaga jing em jonga da lele ro bakat ni jonga ka pat em pimla mensim yaga jing em ga jonga agar pat ya pe nga im ya ka pisa la jong da ka step la jong henry ma pipi wan shim ya ka pisa ga jong aba ka step ka jong a pide khasi pilasha le bor ha ka jing im ga jong ai pin le shim ya ga jing im jong no meno le ka jing im jong ga la free ka mat jong na ale ngale meno la sim la ka jong ga jing im khlam ya tengah nai free ga jing im ga jong Pitep Prakasi sa apo Bangalore Pidang wat ya kalau kushon jenga ban chushim ka bu yoga jingim jenga ban yap hiala me odukar ai beka jing yap ko jenga danga yap mga em hangta ya pingan nama jing su dari lero mar ka jing im jenga pimla ban piap namang itu o ye fe ha ngale psim mi loga jong ko jing yap henre ka jing yap jenga utrai na jong umpat kuat ngampat don ke jaka bangan sa ngampat ya henry arngut layu kasih alam kaban priap de kabab pinom la man priap de ga jing im jonga da lele ro priap sup e ga jing im ga jonga ai bagane ga video kan viral da ka viral ka jing im ga jonga ngam kuat bangan pla ya kinong le sniu ga jing im jonga but ngahingan le sniu ndang alaya ngoto bahaya kata pinom la man le e ka jing im ga jonga ngadai ka breu ka bakumno nga im marwe nga yap marwe nga bam marwe but ka jing im jonga pin chim du shwani ka jing im jonga pinom la pio i bang im sup henry ka mesin ko jonga shapo pinom tip amde manya bam prakasi but nakamen ka mesim ladanga sa kem ladanga yapi ero em danga pojel ka baning kong bangan pojel nan sa patok tang bangan yap hapo patok andre ka mesim ko jong nga nam ajing su ya nga nam ajing su namar balay em nga im marwe hapo Bangalore nga im marwe pa nga im sok nga im sai hapo Bangalore but kinong le sniu ya ka jing im ga jonga kibuna prakhasi dang la ban shim ka bu ban pniyap la ne ban le sniu ban yalam ru khat am la ban long kum ta shim sok ya ka jing im ga jonga use ya ka pisa ka jonga but aka jing im ga jope nganon pau bai brush jing im ga jonga namar banga dei ka adai kan thai ka basham pap bha ka jing im la jong but pimla ban tip henry ta daw nga pendinda da pila ban use ka spa ka correct pinamla ban le rumah le ka jing ga jong ala pila rumah le ka jing dong na pin bau ha jo ngala de pichem menta aru ki khasi ki bashim ka bo ya ga jing im ga jong apa Bangalore ho ngale kwa mayo da kasi ki ba best ba pa ji taga ji India babe I want to say baby babe nice to meet you it's good but ngadan almut ki kasi ki ba shim mat pendiap ya ga jong ka jing im ga jonga pendiap ya ka jong im jonga wat ya ka address ka jonga shim ya ga jing im jonga nai ti ape adu menoi ngala kwa man yap hande ga jing im jonga kam yap nai ti khamat jong pi phide ki kasi ga shim ka bu prakasi ai ba pinchim kabo handre ka jing im go jonga krin ben na ye kasi ko to handre phin wat no bang chim ka bu no ye ka jing im jonga batang pang viral pang famous ajenjar ha ka men sim bar ka jing jar nganam ai re yanu ro mar ba ka men sim go jonga em ngapa ja mashallah ben hadu kan no ki dikhar kim le ben kajing sim kabu kasa pau ada ngayap mga em kaka bukan sa pau
Naman ngahap iban ap tang kajing yap ajo. Kakabukan sa pau ladaki balik sniu ladaki plak kajing im juga ngan tut aja kajing im gajong ke. Naman klem yap sup ngasa apa Bangalore ngaklem pan watang istingka yanu yanoro. Ngaklem bam watang istingka yanu yanoro. Hedang don ki beriu ki bal la ban chim kabu yu kajing im jong ka bebte. Tapi la chim kabu ngala chapoy kes ngala chapoy gi eki kes apa Bangalore bangala le. Ai biki umat jong akin jam. Prakasi pile kumniam. Kenapa ba ada prakasi tin kasih pisa pau onda ngalayap mga nama jing si kunci me kajing im jong. Ki umat ki jauh, ki umat ki jauh, ki umat ki jauh. Buat kajing cem jing jal ka chonga pinam lawan tip. Nga imarwe po wengo halor kaspa na kajing ladang adon kam jing yarap ro ngapan ye ipa. Adang lai pani paro pimurun cim gabu ye ngam chania ekasi ta dawa keren ben ekasi. Ada pilap baka ap tang kajing yap la jong baka proof kan sa pau. Lada kimpla ru bakile ayu bakamat jong awaki khas aru khasi ki alam du khas ngaru ngapun ki dikhan. Handai bangan chim kabu ye gwe ngam tre. Bangan chim kabu ye gwe ngam tre. Beka jing jar bangan imar wei. Pinsa yo anda ka bab kala ya pinsa yo ka jubab na ying kumno nga pan pisa na ying kumno nga imye kala jong nga jing pisa tip ngam kwa ban chere nga story la jong namar nga imsuk alor ka kam la jong hapo Bangalore ndai nga klam pan jing yara na ying pan yara pa hapo ba chem jing empat yo salary nga pan jing yara na ying ipai ba ai tang baginong sim kabu ko nga ka jing im ka jong ate ai bangan yap nga kajing yap kamat jong ngalai ab nambar ngala kuah iruban yap anda ngalai yap pitip prakasi sim kabo ya kabeb panchupan bayrale kabeb panchu ai police vision of Bangalore ya ba be kabeb kamla banchat tem kidaw nambar ngadai kabri ko bashis dur shisur ba le kat bable ya kajing im jong ap tang kajing yap kamat la jong nambar pen yap ya la jong shimet ngam yap tinga ap na ki wai beke pen yap ya kajing im ga jong nambar kajing viral kajing sapre kajing long tu le gum nai na thai pan ngam na chu kala kum ka breu ka babi chu kala kum ka breu ko bi ndai wala nga big kat noro kane ka brain ga jonga kadang song tho ban ai bagin le ya ka jing im jonga prakhasi kidang la ban chim kabu ya ka jing im ga jonga ai bagin le ngan kamen gam se ai bangan ja pa jong gi handai ka jing ja ka jonga phimla namar bangal de chim la jong ga jing ja ngam katakti ya no but ngam shimiru ya ka jing im jong no Henry wala kitip kibri bangal de plan di ke isalan de la man bangal ngam ju kutakti ya ki khol jong kibri ngan katakti paki kimi ki pa jong fi kila de pen he pensan he ak ma jong fi ngan katakti ya fi ngadon ka pap pasang ba kumba ime ila dai e ya kamat ka jong bat ya ka buram jong mai Ngasal benya bat kajing leben bat kajing yap ngampat poi dah. Bat kadushmanan don kamat jong. Omdi kasi tangki comment. Henry hapo Bangalore. Kasi balik lagi kuah banyalam dekat ban sushim kabo. Tak lai bangan pendep yang kajong kajing im. Anda ngalaya. Kajing yap kan ai bakan poisu hapo shibnai ngan pende papin phala po social media la pishim ya kajing im ga jonga